ngakum information secretary Jacob Shua Nipendrem jur ya ka administration East Janji Hills District bad ya ka DMHO ya ka jingle tortui jongki bala arsni kilapha da ki doctor veterinary ban check up ya president jongi kani ga jingle torti jongki ka clear shy bakila kwa ban peniap ya president jongi menhenin ka sngi khatwei tarik nan riu ajat riu kilapha da doctor in charge ka saipung Dr. Sutong but menne ka sing khat tarik dan riu arja thon ri kilapha da Dr. in charge ka rembai Dr. Langstang donbok ba but ki member jongi ladak administration kamla ban pha da ki Dr. Briu ki badai sisa ki Dr. nikum ka assistant ni ngeusi but ngi penrem jur ya kani ka jingle jongki kat bau presiden udang sya thangan na ka benta ka jaj Briu jongi kim kenshu ya ukum ubriu Henry ki ken ya kum umrat lada ki pteng ban yaile kum ni ngikum ka assistant ngin pha da ka jingtho seka human rights kublai shibon